Umbaro ubale lutput ne bobam hati kit kulai. Ndeki don bun ba kibrio ki persang ban kunai kenang ban yo ban pelang ye kamai ka bakila treshitom. Kanie ka khubor. Kadeling ba ki khubor ki bangila dab ban peni. Bat kide ki jingja ki baja mentala janman la kasngi hapo kari khasi jaintia. Bat kini ki kam snio ki la ki ustat ba hadu ka bla pelong ki nong song shnong. Ban omnot ban e wat ek yeng kasam la kade minsngi ne min miet. Kanie ka khubor kade lor ki kam tu ki bla ki ustat bat kanie kade ka bla plahi de ki he pulit. Kiba jiyo pedang ye ki jing ujor na kapor ling ba ki police station kaba ki don hakari khasi jaintia na ki khubor ka bangila le kat bangila ban yo ban lej ban lum kata tang nadu usnem arjar arpuar hadu banai naitung jong usnem arjar arpulai ki kamtu ki kenthop nadu ka jingtu ki tiar ki baret pat don le ki bla shemru dak sinjam ban lute khambon. Katkum ka jingwat benya lani ka research ong Shillong Mail haba budian ikini ki jingja kini ki bele kamsni ki dei ki brangdon hakarta ka bah pedang karta khan riu hadu life sans nem badhaba ki le ikini ki kam kidaka badur bat khmat ka jingsha tu jong ki brio ki jingdon jingem kam deishu tang hasor henre wat chiki jaka ki bachangai na ka nongba Shillong bat ka jingtep ka balala banlum ka long kini ki nongtu ki rong kat balam tang ban yo ban pendap ye ka jingdon kam jongki ki don ru ki jingja ki bla poi hadu upot bakin don ki basha pen mensaw padu ban poi shadu shaki jaka sumar ha ka jingyo ban lum pat ya ki video bat ki dor ki ba ompat shim la pen i ha ki lat pathai ki don ki bangi yo ban lum bakin nong tu ki persang ban pen i thu elade kum ki nong de jing de bat ko wei naki ka de ka bla ja ha ka dong hapo sor Shillong ha ka bau nong tu la rung shapo yeng ka wei pat ka ba yo lum ki jingtep ka long ki don ki nong tu ki belej pat bantu wadi ki tiar ki banau transmitter wasam boarding shekishnong bat kiwi de ki jingja balai kini ki khna kitu dangshen ha ka jing ekran bat wei samla rangba ulapla bikini baro ki dei nakadao jong ka jingkerni au drugs uniu samla bla kala bat em ka jingem ka batmai bat ban sengru ta ka seng ban persang ban pen balang ki wei udei uba nil jetli khongwer balapla bu drugs umdan jingle ran namaru penslur wat bandiru yaki jan phong la de ngam kino ya no beli ka di ka jinglong jonga to por bangadi nga sedang ban jorong keti nga sedang ban to ban thok brio ban le lai project ki kam te i mei jonga ru na yeng kelas sedang man nya te hadin pade ngilapoi hado ki pot bang ya to ki phd pai bro ha tang ban yo ban di kilo ban yo ban bisyar ka to ka jingdi la jong te hadin ka to pade sa sedang ban jorong keti haying le jong ningkong an hapong ye phimo kum ki gas cylinder ki por jonga ti kim padon smartphone mo kim padon ki smartphone ki don tang ki black and white and all ki to kim la re ban dor hat kum menta te kadi ki to ki gas cylinder hadu ki poi ki pot nga kin mo am ba nga su share nga ko ban share bele ki don ki khna ban snga be gani hadu ki jain banga phong ki jain le jong aladi bajuti te ki jain la jong email isne nga por kriat to por ki benai December January ka kriat ba ki to ki snam ka ai ki blanket nga lade te men me nga thia khlem blanket ki la poi ki to ki por ro mi on enu drok mi drok ya mi yo ada ero tu kiring ayo na mesik thiet nei ha mesik thiet nei thiet na Shillong mono ba dia Shillong tu julu parata bun ma dia ya tanong thiet Hakabede bakani ka khubor ngi layo tang ban yakran bot SPCT ka East Castles uba Vivek CM ubala phla bakini ki khna ki batu punsien ki dei ki nong di drok rasmu tho ru babun ki case ki bun case to bun case them ti bun sin ki case ki balong symptomatic ne ki ba mi na ka daw jung jikat ni ai sho ya dan ne ka jing ya kanat ne ka jing ya ya kajian ya kadon kajing ya tu ATM ak bajur ya ta ban khoi badi ru ti smutu ba kani kala phiang kaleng ka sar Shillong hi ti mta phimla ban ong kadi tangkhawi ga jakai namarba ngimpa jo i ba ka sarkar jala kan persang banthaw ki lat kilinti kumno ban yele persha yu drok laino tangaba ki kran hakilat pathai khubor
Keladai ke pali ye wei pai wei ki nong shong shnong bangin hap man long ki ba husiar pat ki ba pikir yala ka jong jingem badru ya ki jingdon jingem. Shim ya ka kabu sha ka lawe ka ba kwat bakhya da ka ba phiwan man pha pet bat sha sumar ha ka de Shillong Heart Clinic ka ba dan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Bala Pentibet ha ka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi u blay na do ka khatwei baje min step ha do henry baje jan met